Ngai ke blai pi sa jisian pat haga kerteng ke betiang tam ke zong tra Jesus Christ. Haga ni ke ski ke bementa, kwa bangin lej ban Jingpuson na gaktin ke zong blai. Pat gaktin ke zong blai ke bagal ke banginnya pulih ke nong na ke sitis ke nong Rom, ke nong ke bepra ke dekat ke bekat sao. Kentian ke bong, namarkat ke balai alam do U Mynsiem U Blei, kita ken kilong kikon U Blei. Ke Bible ke angkat ke balai alam do U Mynsiem U Blei, kita ken kilong kikon U Blei. Kebening kong e ken mau bang idon hakaya ke U Mynsiem ko jong blei udon hapdeng jongi. U Mynsiem jong blei usong hakamet ke jongi. Deni tak daw la khot ik kamet ke jongi ru ke temple ke jong Mynsiem ko. Berhaman la gaski jong ke jongi lenti. Idon U Mynsiem jong blei u ban ialam ye ke jongi. Hoi idon ni kamon banjit. Idon ni ke jing la ban yele persha. Henry ladang idei ki kon ke jong blei. Ong ke Bible. Ngilong kita ken ki bala sha ialam do U Mynsiem ko. Ti kumno ban sha ialam do U Mynsiem ko. Ken mau ke baning kong e U Mynsiem ko jong blei. Julong persha ye ke ktien ke jong blei. Tadi tak daw la nang ikwa ban long ki bala ialam do U Mynsiem ko jong blei. Kidon kam ban ke jing ke bakat kum ke ktien ke jong blei. Kidon kam ban jiet ye ke ktien ke jong blei. Ke balong ken kamon ke jong blei. Den nakatakin kalenti ila ban ong pangisha ha ke jing alam ke jong Mynsiem ko. U Mynsiem ko jong blei barabor hi. U ialam ngi sha ke ban pendan buram ya U Jesus Christ. Nginam la ye ke ban ong bala ialam ngi do U Mynsiem ko. Ladang idon ha ke jing sarong. Ladang ngi kentiu ya ladi. Ngi kentiu ya la ke jong ke kerteng. Pat ngi kentiu ye ke bam dei U Christ ken. Tadi tak daw ni ke ski ke bementa tungin yo ye ke jing hikai. Kita gelong ke baning kong e. Gidon kam ban sha ialam U Mynsiem ko. Ken mau bangilong ki kon ke jong blei. The Bible kong haka shiti haka gospel ke jong Yohanes ke lenong ke baning kong ke khat ke bakat ar. Kat ke bala pediang U Jesus Christ lai bor ki bangilong ki kon ke jong blei. Namar bangilong ki kon ke jong blei. Gidon kam ye ke way. Kata gelong ban sha ialam U Mynsiem ko. Waru Jesus Christ men baurang don haka ni ke slap perthai. Shim la yaji. Andai la ialam U Mynsiem jong blei. Bible kong hadian jong ke jingpun baptis. U Mynsiem jong blei la ialam U Jesus Christ. Syakari klau ban pensoi. But ke Bible kong bu Jesus Christ la job ye ke jingpun pensoi. Aku apa fintep ke ski. Pada ye ke jingem ke jingi la ialam do U Mynsiem ko. Ngila ke ban job ye ke jingpun pensoi. Andai ringi yaji. Syakari jingpun pensoi. Ngin syarem. Namar nginam la ban job de la ke jong ke bor. Rebo U Mynsiem ko jong blei pensai bor ingi. Compare ngi yai lembaga tem ke seriu ke jingap. Compare ngi yai lembaga dujok. Compare ngi yai lembaga nogo ke jaka ke betriem. Ha ke ban pensai le ni pen hape ke jingat ke jongi. U Mynsiem ko jong blei on ai ke bor pagin la ban job. Ti ha ke di ski ke menta ken mau ke di ke jing slok. Ken mau ke di ke Jingpuson. Kat ke balai alam do U Mynsiem ko. Kita ken kilong ki kon ke jong blei. Ngenam la ban kam ye la de bangide ki kon ke jong blei. Larang im sha ialam U Mynsiem ko. Ngenam la ban ong ye la de bangilong ki kon ke jong blei. Tangi ye le persha ye ke ktien ke jong blei. Maka ktien ke jong blei baru U Mynsiem ko jong blei kilong ke way. De do blei ke sngiun kerkui pi baru nai bor yang abade pi bangin sha ialam U Mynsiem ko. Om tangan ke ski reha ke ski ki banwan haru ke ski bagi syambar trai markmat. U Blei je pi kumba filong. Amen.